Haleluya. Sa shisien ki para bad ki bangeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Blei. Namar une U Blei uba ngi shakri shisha u long uba bha, uba ïeit shuwa ïa nga, uba ïeit nyngkong ïa phi. Ngi long kumne da ka jingbha, da ka jingïeit ka jong U Trai. Ngi pynpaw kata ka jingsngewnguh bad ka jingainguh ïa U Blei ruh ba ngi ïoh kane ka kabu, ba ngi ïoh kane ka por ruh ban shahshkor bad ïa ka ban sngap ïa kata kaba kordor kaba mih na U Blei, ïa kaba u kren ha ngi ki jingthaw kiba kordor ka jong u. Kata ka dei ka long ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong phi, phi thrang phi sliang, phi thrang phi sliang ïa ka ktien ka jong U Blei? Katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta phi sngew kordor ïa ka ktien ka jong U Blei? Nga mad ïa lade, nga shem ïa ka jingim jong nga, ka ktien jong U Blei ka dei kaba kordor, bad nga thrang bad nga sliang ban sngap lane ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar nga sngewthuh ba kane ka dei kaba kordor, kaba kordor shisha, kaba shisha nga ong ïa phi, ka long kaba kordor. Ym don shuh da wei pat kaba kham kordor ïa kaba kat ka jingkordor ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ngin poi ka khubor jong U Blei, sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Kane ka por ba mynta kumba nga ong ïa phi ba ngin ïa leit ban ïa sngap bad ban shahshkor ïa ka khubor ka jong U Trai. Ka khubor ka jong U Blei kane ka por ba mynta lyngba na ka ktien ka jong U Blei. Ïa pule lang bad nga ha kane ka por ba mynta. Kata ka dei na ka Gospel jong u Mathaios, 6 lynnong, dkhot kaba 33. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Kane ka dei kata ka ktien ka jong U Blei kaba kordor, ïa kaba ngin shahshkor, ïa kaba ngin sngap ha kane ka por kaba kynta. Kine ki kyntien kiba kordor kiba mih na U Blei. Haleluya. Balei ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi ha kane ka por kaba kynta, kaba ong ïa ngi kaba ngin ïa wad shuwa ïa kata ka hima ka jong U Blei? U Blei u ïohi ka dohnud jong ngi ki briew, U Blei u ïohi ka mynsiem jong ngi ki briew, U Blei u ïohi ka jingmut jong ngi ki briew. Bunsien ngi pyrkhat, ngi khuslai ïa kaba lashai, ïa ka jingdonkam ka met jong ngi, bad ïa ka bam, ïa ki jingbam, ïa kaba lashai, kaba pynkhuslai ïa ki briew. U Trai u ai kawei ka nuksa, U Blei u kren kawei ka kyntien kaba u ong kumne, ba ong, balei phi khuslai? Wat ki simbneng kim ju bet, kim ju ot, kim ju lum, hynrei kim khuslai. Hynrei pynban U Kpa uba ha bneng u dang bsa ïa ki. U Blei u ong kane kawei ka ktien kaba kordor, ka long ka kyntien bad ka ktien kaba wanrah ka jinghun, ka jingkmen ha ka dohnud ka jong nga, ka jong phi. Ong U Trai ïa ngi kumne: Phi dei kiba kordor. Katno tam U Blei u ithuh ïa phi, katno tam ba U Blei u da tip ïa phi, katno tam ba U Blei u tip ïa kata ka jingdonkam ka jong phi. Haleluya. Kine ki kyntien kiba U Trai u kren, kine ki kyntien kiba U Blei u ong ïa nga ïa phi, pule hangne phin shem. Ki kyntien kumba nga ong ki long kiba kordor shisha. Phi ngeit ne em ïa ki ktien ka jong U Blei? Lada phi ngeit, ka wan ka jingtngen. Lada phi ngeit, ka wan ka jingsuk ha ka dohnud, ha ka mynsiem ka jong phi. Lada phi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, lada phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, haba phi pule ïa ka, ka jingsuk ka jong U Blei kan wan ha ka dohnud ka jong phi, ka jingkmen ka jong U Blei kan wan te ha ka mynsiem jong phi. Phin shem ka jinghun, ka jinghun, a jinghun, bad ka jinghun phin shem tang ha U Blei hi. Haleluya. Dei te ka daw ong U Blei hangne, kaba kongsan ïa nga u briew, kaba kongsan ïa phi ki briew, bad kaba donkam eh ïa ngi, ka long kaba ha khmat eh ïa ka jingim jong ngi, kaba ngin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Ka hima ka jong U Blei. Ngi tip ba kata ka hima ka jong U Blei ka dei ka jaka shong U Blei. Une U Blei ba ngi shakri u long U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, U Trai jong ki met jong nga jong phi. U Trai jong ki mynsiem jong ngi. U Blei halor ki blei. U Trai halor ki trai. U Syiem halor ki syiem. U shong ha la ka hima bad u don ha ka hima ka jong u. Ai nguh ïa U Blei, u pynlong ïa ngi kiba kordor. Ai nguh ïa U Blei, u sngewbha, u pynlong ïa nga ïa phi kumne kaba nga long. Bad phi ïoh long ki jingthaw kiba kordor jong U Blei. Ngi ïoh long kita ki jingpynlong kiba kordor ka jong U Blei. Ïa kaba U Blei u sngewbha, ïa kaba un pynlong kata ka jaka shong ka jong u ka long ka dei ka dohnud ka jong phi. Haleluya. U Blei u shong bad kata ka jaka shong ka jong U Blei ka dei ka dohnud ka jong phi. Hato phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei? Ngi dei kita, ka dei ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid, ka jaka shong U Blei. Wad shuwa ïa kata ka hima ka jong U Blei. Wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Wad ïa U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Kaba nyngkong hi kaba ong nga kwah ban ong ïa phi. Baroh ki para bad kiba ngeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Khot ïa U Jisu. Ong Trai, wan ha ka dohnud jong nga. Nga la kloi ban plie ka dohnud jong nga. Shong hapoh jong nga. Synshar hapoh jong nga. Ka dohnud jong nga ka dei ka jaka shong jong me. Shong ha ka poh jong nga. Synshar ïa nga ko Trai. Ynda phi la pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi. Ynda phi la shem ïa U Blei, ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi. Ynda U Trai ïoh ban synshar ïa ka dohnud ka jong phi, ka hima ka jong U Blei, ïa kaba phi pdiang ïa ka, ïa kaba phi ai jaka ïa ka, ka long ha ka dohnud ka jong phi. Ko Kpa uba ha bneng, wan ka hima ka jong me ha ka dohnud ka jong nga. Ong Trai, wan ka hima ka jong me ha ka dohnud jong nga. Nga pdiang sngewbha ïa ka hima ka jong me ha ka dohnud jong nga. Wad ïa kata ka hima ka jong U Blei. Ynda phi la shem ïa ka hima ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi, U Blei u don bad u synshar ïa ka dohnud ka jong phi, u synshar ïa ka jingpyrkhat jong phi, u synshar ïa ka jingim jong phi. Phi pynlong ïa u u syiem uba khraw uba donbor jong nga ka jong phi. Haleluya. Kaba mut ba ngin wad ïa ka hima jong U Blei. Ynda ngi la shem ïa ka hima jong U Blei, ynda ngi la shem ïa U Blei, ngin ïeit ïa U Trai, ngin shakri ïa U Blei, ngin pynsngewbha ïa U Blei, ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ynda ngi la im bad U Blei, ynda ngi la ïaid bad U Blei, hangta ynda U Trai un sngewbha, hangta ynda U Blei un shem sngewbha ïa ka jingim ka jong phi, phin pdiang, phin ïoh pdiang ïa kata kaba u kular u ong, un ai ïa phi, bad ym dei tang ba un ai ka jingdonkam ka jong phi, un ai wat ïa kaba nang ai tam nalor kata kaba u ai, bad ïa kata ruh dang ai tam shuh. Haleluya. Phin ïoh pdiang ïa kata kaba lang tam hangne, ong ka ktien ka jong U Trai. Oh, lada U Blei u sngewbha ka jingim jong nga ka jong phi, la U Trai un kyrkhu, ñiew jer ka jingkyrkhu. Aïu ba la leh da U Blei phin sa lyngngoh ka jingkyrkhu jong U Trai haba la kyrkhu da U Blei haduh ban ym ñiam jaka shuh. Haleluya. Haleluya. Te wat duh jingkyrmen, wat buh kata ka dohnud kaba artatien, wat buh ka mynsiem kaba khuslai, kaba jynjar, kaba lashai, bad kumno phin kup. Hynrei buh kane kawei ka ong, ngan wad shuwa ïa ka hima jong U Blei, ngan pdiang ïa U Trai, ngan tip, ngan pdiang ïa ka hima jong U Blei, ka dohnud jong nga, ngan pdiang U Trai ka dohnud jong nga, ngan ïeit ïa U Blei, ngan shakri ïa U Blei, ngan bud tang ïa U Blei, ngan leh ïa ka mon ka jong U Trai. Nga tip ba U Trai la kular u ong, un ai ka lang tam ïa ngi, phin ïoh pdiang kata ka lang tam. Ynda U Trai un sngewbha, ynda U Blei u la shem kata ka jingsngewbha ka jingim jong nga, ha ka jingim jong phi, phin ïoh pdiang kata ka lang tam. Ngin ïoh pdiang kata ka lang tam. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, kane ka por ka long ka khubor ka jong U Trai, kaba ngi ïohsngew ïa kaba ngi shahshkor da ki shkor ka jong ngi. U Blei da ïoh ban kyrkhu ïa phi kiba sngap bad kiba shahshkor. U Blei da ïoh ban kyrkhu ïa phi kiba thrang bad kiba sliang ha kane ka por, lyngba kane ka khubor, kane ka por kaba kynta, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.